Ke National People's Party lengba unong ai tien jangkau ba Himalaya sang pleng hakano phai singi jangka khat pratri unai lur arja arpusau kala pentep boba Prestone tensong usembut menteri rangba kajala bodi pet ikatanat kampo ying ulami na Jaka Sumar. Uba HM sang pleng ulaong boba Prestone tensong benta udang don ha Meghalaya house kabadan hanong ba Delhi bat benrap un Wanphai no Shillong hakini ki khendiat singi banwan. Kumban syukdo bahaka kat arteri unai luar arja arpusau kekenhun ki doktor kalala ban puj bat weng no ya ke jinglang snam lani ka hematoma naga clear jong uba Prestone tensong. Yoba Prestone lapen ketcha Indra Prastha Apollo Hospital New Delhi haka kat waiteri unai luar arja arpusau hadin balalap baudon ke jingshitam na ke jinglang snam haka clear. Kumban syukdo bawa Prestone ulami na jella sha Delhi na kebenta ke jing Sumar ka bakham banya haka step jong khat wai tring unai luar arja arpusau hadin ars ngi boladan ha padeng ke jing shitam bat sha Sumar ha ICU ha Nazareth Hospital halaj umkra. Yoba Prestone na penket sha Nazareth Hospital ha kanok phai singi jong khandai tring unai luar arja arpusau hadin bola ki shitam kensan ha ka bola sha Sumar ha ka Department of Neurosurgery jong ka tei hospital na ka jingpang ka bola tip kum ka small subdural hemorrhage. Isa Prestone tensong, ibalong Deputy Chief Minister Jaka Jilla jongi. Ilami no naka hospital, kabadan ha Delhi, haka jing Sumar jongi naka Apollo Hospital. But menta dang rest hapo ka Meghalaya House ha Delhi. Ka kubor kamang kwa ban petip chupi kalong ba. Hakabang ayo ban kren ya Isa Prestone tensong mentakasi iong ba ila koi la khia ba menta but menta iong ba don stang ka tukat nisi ba in Wanphai no sha po Shillong ikwa ban tip baka jing Sumar ke jong i kalong kabaya bet bat kabajob bat menta kumba ilong mai ilayo ya kemet ke bakot ke bakia ha bat ilayai lalade bat ila selang ban bam ya kabam kumba jubam normally dehbang ngakli i ngong sarla no pinpoy no Shillong yang stang hapo katogan isngi ngalawan Wanphai Shillong hagne ko por ngakwa bangan ai ke jing khoblei ya ki parlok baro ki balai kitbok ya Isa Prestone ba inyo ya kamet ka bakoy ka bakya hakapor idang sha Sumar nai kubleru ya ki parlok barok ki blabo ha ki jing duai ya munta Isa Prestone bat kumju ya ki parlok ki bela gloy ban let ban PEI ha kapor idon ha jing Sumar ha po Nazareth Shillong bat kumju ya ki kat to kat ni ki bela poi se Delhi ban persyang ni kendoi ni ai kublei ya pi wei ki paranong sungsnong kamtam ya kinong bod bat ki paranong sungsnong jongka konstitusi pun usla ki belai bo akajing duai bat ki lakit bok ya Isa Prestone ba inyo ya kamet kabakoy kabakya inget ba andai lawan Wanphai Isa Prestone in beteng biang ya ka jing tre jong i in beteng biang ya ka jing shakri jong i ya upai ba but ni baro in ai kakti gamon kadiam ban kersan Iba Prestone tensong. Habatin, pej bahaki kishap, plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet.
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.